Search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Kublai Janmit Piway. Idap the Jingkyrmen but Jingsnongo you blay galat, pingalat mikendo pat sahisin. Haganegrukum, come tame banishim banta, Langbaganega program na kamit ka Jingiaphylliew Jingmut. Haganega sngi, Jingiapet, Yaganega subject, Kabaay kerteng, Indestructible hope, and a Jingkyrmen, Kabamla ban Pynjot, and a Pynduh. Lapoy si kalanong kabahinyaw, haganeka Jingiaphylliew Jingmut barok si quarter in the crucible with Christ. Hagakiw sandur lembadu Chris. Tanya pai shublay hagajing duay shuab ginayat chakmat. Gokpa ublay jungi, ublay ubelong unong tao jungi way piway, ublay ubalakot but ublating kon yang ibaro. Haganeka sngi ko try kat bangiyat. Lembaga nega program kat Jingiaphylliew Jingmut kat Jingiaphylliew na kaktiyan jong me ngidway ko try babha be ki jingkali ki babon ki begidon ha jing im jongi o me ublay man pensyai hingi way piway ya ka kubor bat ka jing tmu ko babha ya ka bamedon yang i way piway ngidway ko try jisu man pai man sem khoi bunyai rengkat bat ni sat khoi iki pop ki rengkang jungi ko try but ai ka pop jungi kanaman happening ka jinga day jungi bat me ublay ka nik sngin mi dwai ka tango Jesus Christ. Amen. Kato katni por menshwa ngalayo sngo ko ki jingi to kana japang we ko no bla kmi lenti yukpa bun wan shayeng dangloy ukpa barbor let tray jing tray but habo boy jing tray namar ka jing sha leben ha jing tray ulaslam barabor banwan shalayeng ukhon jong uju ap ha kamit bam bar uju kami lenti jing kami lenti ba jing angnot kalong ko bakraw du katata bar ong lanoy papain wan ban syong rengkat pat nga ban bam rengkat pat ni hayeng. Unbeknownst to the child hoit neu kana uklemtip bok pa jong yesham shibon ki jing haga jagat re jong ngitip lembaga nega jing to kana namar bu neu pa ulong baduk namar neu pa ulasha yurat hagi babon bon sin hajing tre uhab manjau ki umat nrai tang slawai ki jing tre wilele ban pen kemen yaladi ban lele ban let shalayeng wood and mistet kat bola hakoi ka sngi uneu kon uyo sngo paruyo I ya kata ka jing sha le ben jong neu pa ukon ukali ka jing kali ong balay pangihap ban sha shitam hado kat ne hagani ka perthai prabangat bat kilok ibai jonga hagani ka sngi ngangai scam yakum kan ka jing kali babon nangingila kali ka jing em jongi balay bagi jing ki wan hap ka jing em jongi menta ka kuata barok si kuata si sha ngilai pet bat ngilai le ngilai sat ngilai ksat bat kan ka jing kali bat ngilai yo shibon ka jing hikai bat kan ka sngi ni pet hap deng ki jing di bengi syam ki jing em jongi ubleu don shano hochwang in let sha ka khot kan mau happy day bat kan ka jing kali balay badon ka jing sneu haba ublay ulong bobha. Why is there evil despite a good God? Kani kalalong ka jing kali yakaba kibreu kibabon na do kispas nam kibalalin no syadin kilakali ka jing kali balay baga jing sneu kadan haba udon ublay bait bakajing ki jong blay kalong ka bakanray do katata
Kidon kato kat ni ki theory. Ki bagi scholar kila wan lam syakmat. Kum kamat yatai lene kum kamat perkat perdany. Mereka ni kesengin syapet tang lai teli. Hot kidon ko menyau teli ki theory ki ba persyang man batai. Balai bujing sneu kadan. Wat ladau blai ulong bobha. Te ka theory ka bening kong ki khot ya ka free will theory. Ublai ul ai ngi ka bor bingila banjit. Namar bul ai ngi ka bor bingila banjit. Ki breu ki badon ni ka bor bakin jit. Ki la banjit ka bobha ni ka basneu. Namar ka jing jit jongki. Kala ban mi ka jing bha ni ka la ban mi ka jing sneu. Kata ka day ka theory ka bening kong. Kabaar pat mi khot ika ka theodicy. Ni don ni jing sneu namar ba ublay ula sya ya jing sneu bakan wan ha ka ni ka perthai. Ho ni tip la shishan ka tin ka jong ublay. Namar bu ublay ula ai ya ka bor jing jit hu wei bu wei jing thao. Nadu na pening Lucifer ula penon kam baklaya ka. Aduk kan nega percaya wa adam marki em kila pendon kam baklai ka. Hoet kam day namar bo ublay ulong uta unong penlong ya jing sneu ta ra jing sneu kalong ka theodicy ka persyang na jing syaban yada. Lene ban ai yikimat kam day nakadaw jong ublay bag jing sneu kawan. Hoet kidon kibreu kiba nget hakata ka theory of polemics. Namar bu ublay ulong uba domriang ublay ulong uba tutchen tadaw ke jing sneu kalawan hoat kan ni kalong ke jo ke accusation ke bau soitan ula accuse ne ula mudui persya ublay naduk meningkong bu ublay ulong uba tutchen ublay ulong uba dom ublay ulong ta ubam kwa pergi jing tau kin pendon kam ialah kebor perkat kumta ter he's arbitrary, he's vengeful. Hoit ni tip shine na Bible bakata kam day kadaw balay baka pop kalawan siya kanig pertay penban kaday namar ka jing palat liam ka jong ublay kadaw ka pop at ka jing jenjar kalawan siya kanig pertay kabakado kaday ka concept lang ka theory kabangi ki Adventist ngi shanjur ba idon kaway ka pioneer jong balang jong iblat hoy ini ka kot the great controversy la nagajing elek bakraw kakot blapan kala kakasi hoet happening kajing elek bakraw kidon arliang mamla bat kani kajing elek bakraw kam day namar jongi mereka don ka air ka blajia hashwa jongi ka Bible ka ito boblay ula ailat yo soitan ublay ula ailat yo adam bat kaim bakin pendon kam ya kabor kabadon haki ya kabala penlong yaki bakin jit bakin it ublay ne bakin jit ban le persya yu hoy kat kum kani ka theory hakaway ka sngi ublay ubelong utan rai jong jing it un sajam pat ki ay baro kin salong bait kin salong renti en rita na do kata kapor ublay kwa ingi ngin up kami begin long jai jai begin yaisha abakiwan kijing kibopon dan ya pai shiki rom kalanong basan kadkhot ka basan bat kata ka Jingkyrmen kam ju pendran bo kho ken nabaya ka jing ublay la the yar no buk hagidono jongi do man sim bakot yaw bala ai no hangi kini ki kentin ki long sha ki kentin ki pasngota na do katata rai ki jing puli jong ka ni ka khot na Bible khasi hanga marwai hi ngam da sngoto ba ya ka jingmut hang ni tat on da ngala puli na ka New King James version tongin just ngap tho ki kentin na yu bla pendon kam hang ni Rom klanong basan ka khot basan ngan puli na ka New King James version. Now, hope does not disappoint because the love of God has been poured out in your hearts by the Holy Spirit who was given to us.
disappoint kani ka ktien parang disappoint ngila ban snow tho kani ka kentien kat kum ka kentien kasih kamut pendiau lane Pynduh Jingkyrmen. My hope does not disappoint. Ke Jingkyrmen kamla ban pendiau lane ban Pynduh Jingkyrmen. Kai ke bangyo I hang ne ko ki prab ngai. Ke Jingkyrmen kawan no blay. But ke Jingkyrmen ka bo blay ai kam dai ban Pynduh Jingkyrmen yangi ban penthut ya ke jinget jongi. Lane ban pendiau ya ki download ke mensim jongi. Namar balai ke ne ke Jingkyrmen ka dai kata ka balawan ra hapdeng jongi dengan sim bakhoi. Ko ki prab ngai. Ke Jingkyrmen kalong ka wai ne ki atiar ki bo blay la ai hangi hakane ka perthai ka bukum kane hakaba ka jing sneu kala roi kan re do kata bateng teng ni do Jingkyrmen no ha ki jing im jongi. Yang ko an kali ne ka wai ki jing kali haba ki jing tenjo ki jing ki jing sneu ki wan ha ki jing im jongi balai bengi sngo badai mangi ki ba yashem ya lanot ka bajurtam bat ki wai ki breu let's say kim don ya ka jing yashem ka bakham sneu arsha lane ka bakham jur sho bani ka jing yashem ka jongi ka kata ka bigger picture. What is the bigger picture as far as evil is concerned? Ka kata ka bashulandet ya ka bangingim tep don't you pet na ka ne ka jing puli jongi na ka kitab u Habakuk ngene pa shi kala nong ka beningkong ngene pet ka khot ka beningkong ter hadu ka khot ka basa kata ka jingket ka ba ulayu I u Habakuk unong yu lupa atrai islam katno ngan perda bat men am sngap na perda jam hami namar ka jingle jubor ni temen am ben im balai ba me pen I hanga ka jing baman bat ba misukmi ye ka jingkiat naba ka jingluti bat ka jingle jubor kidan hakamat jonga donru ka jingnya bat ka jingnya prat kami nama kata la pendud ya ka hukum bat ka jing bishar kami paw lanu naba ubaman ukir toyar yo bohok namar kata ka jing bishar kami paw kabalapan bakala prawangan ka ke bangyu I hang ne lembaga ne ke jinge puli jongi ka ne ke sngi kalong bo Habakuk ulalengo balai bagi kon ke jong balai ki hap ban yai lengba ki por ki ba ki batan ula kali ke jing kali yu balai bagi kaldi lane balai bagi ta ki bru ki balai persyabat u kilala ban yu rot ya ki kon ke jong balai ho ki kon Israel ha ka por jong Habakuk ki klam don ke jing edai kabayajan baru blay kila jengai kila sakma no blay baru blay ula sya yaki bikin sya ring mrau syari Babylon hoi kat kum ka kitab u Habakuk niui baki jing kiwan baki jing ki bansawan ki kam krau shushu bani ki jing baki breu ki Hashem hagata kapor hoi ke jing kali kawan ha ke jing im jongi wai pi wai hato kini ki kentin jong Habakuk kimisriem bat ke jing kali ki bangiai kali hab ki jing ki wan ke jing im jongi hab ki jing sneu ki wan hap hangi yang ngets kem kini ki juk ki jing kali ki long ki jing kali jong upat benriu lanu jat benriu baro jong ne ke pertai haman lagi juk haman lagi ri haman lagi jai tali haman lagi brio to ni pai shagara khot ka basan ter hadu ka bakhat wei kai ke jubab ke jong blai hap pedeng ka turmoil lane ke jing ka bakrao ya ka bo blay ulapan sngau ho ne nong ya thu lu pau Habakuk kalau nong beding kong ka khot ka basan ter hakmi phi hapdeng ki jaben rio batu kami thu batu sngau phla shikade na bangale ke jingle hakisni jong phi ya ka pa phen om nge la ya thu ru ya ka ta hapi na ba hakmi na penyang ya ki kaldi kata ke jaben rio ka bakthang bat ka khong kibaya ya ka pengkiam ka kendo ya ka banyo ya ladi ya ki jaka shom ki bamdei ki joki kilong ki bashirkai bat ki ba itiang ka ding bishar jongki bat ka buram jongki ki mi na ki hi ki kulai jongki ru ki khamstat banya ki labasa bat ki khamurunar banya ki suri lajan miet bat ki nong shom kulai jongki ki pen piar ya ladi shisha ki nong shong kulai jongki ki wan na jingai
Kia her kumba kapukni kapan keloy ya kaban bamru. Baro ken kiwan kenang ya kaban let jubor. Kikmat jongki kia pek kemang kum gali ermingi. Bat kia ring merau kan usiap. Ui ben ya kis iem. Bat ki mengelam kilong kajing lekeben ya u. Urkeben ya kakut baskem baro. Nabau kenton ya kadomet. Bat ucap ya ka. Anda kumta unherno kum gali er. Bat unle palatno. Bat unlong pop. Utaken ubakabor jomu. Long ublay jomu. Rabangat yakini rekod ngiu ibu Habakuk udap shisha dek jing lengo. Balai bu balai haban pak dek kaldi. Balai bu balai haban pak dek kita kipat yapom kiba kam klan shushu kiba lak ban wan dra ke jing trim hapadeng ki kon ke jong uki Israel. Hoi. Kalau penlengo shikat dek yu Habakuk. Lesi ke jing im jongi ro habaki wan kini ke jing ke jing tenjuk. Kijing chitam, kijing sneo, ngidap de kijing lengok, balai bo balai. Habangi duai, habangi panbor na u, balai bo balai umle Halor kini kijing Teng teng ye shem kijing kiba da tenjuk shishai kijing im jongi, ngidwai, da kijing Rengi kumbau balai umle Hato balai pentuot. Hato balai uslem, ban le Neu blay usha ekini kijing begin wan namar budon kijing tmu ke ba kam terpang shelenden. Prabangai ini mentip ya kene baka por jongi kam de ka por ke jong blay. Ya ke ke bajia kijing im jongi. Ublay udon la ke jong ka por. O Oswald Chambers ukran kini ki contain betul sya inga bukan pule ka paring kaong kumni. Have you been asking God what he's going to do? He will never tell you. God does not tell you what He's going to do. He reveals to you who He is. Ikanil Hashem, my utmost for His highest. The Oswald Chambers. Blato ha usnam kat kandai spa and repulai January arterik. Pi ko ki prabanget habo kijing ki wana kijing im jongi ublay unum yatho ya ka kabun sale. Ublay penpau ya ke kabun sale. Ublay batha ya ke kabun sale. Ndai pen mano uday. Baulong ublay, baulong baklan bortam. He is the strongest, the greatest God. Abakiwan kini jing tenjuk bagi jing jing im jonga ngasus ngau ublay de shisha. Uhikai yangi bengin long ibiyai sha. Ho ublay ju pentut. Kapor jo kalong spot on. Hoju blame ju pen slam. Naki kmat jongi habangi pet sngo kumbau blame pen slam henring naka paradigm ke jong blay. God is always on time. Ublay uday por barabor. Prabangai tungan siya pet kejubab ke jong blay halor kene ke jingkali jong Habakuk. Hakalenong ke beningkong. Kejing elek ke jong Habakuk kalong ke syirkai do kata but kumengelayapan hang tay haneng bagai seriem berkejing elek jongi. Habakuk kelenong ke baar ngakwa ban puli ke rekod ke beningkong ado ke balai. Nganyeng hala ke Jingiaphylliew bat ngan syong halor kekut bat ngan ap kami ban yoi un keren ayu hanga bat ia ngan pai kien syapang kata ke jing ut jonga. Tiutrai ulai thu hanga bat ulong. Totho ya kani gajing itu pau batu pensyai bah ya ka halor kirim bauta upet ula ban puli ya ka nabakani gajing itu pau kalong penban ya ka por balabu bat ka penkoloi sya ka bakut bat kan lam ler la ka penslam ru to ap ya ka nabakan poi shisha kan pentut Ublay hang ne pen pai ktien yu Habakuk barong to tho ikini kentin. Kapor kan wan shisha, kapor kan sapoy hakabanga ngan pen yalade bangade ublay uba kan re ya piway. Prabangai kijing kilong ka battlefield. Kijing kilong kijing ele ki bahala rukam. Nre onda ublay ulakwa ban pendep ya kijing tmu jong ngin satet. Ngidon ya ka benefit jong ka hindsight. Ane ka bingila ban yu nang ne shadin. Rangim don ya ka benefit jong ka foresight. Ban yu ki ban sajia. Tat onda kilajia. Prabagai nga syukwa ban
kentu ya pi bat kani kalong jing kentu ya nga hashwa bangin yai ne slam au blay na bau blay haga bakut unjob teng sngo kum bau blay ula e no yangi teng sngo kum bau blay ula jingai no nangi rai ka klub mat haga kep ka badai haga kep ka badai biang u blay un tre borba kan mau Galatia kalau nong besau kerkot ke besau kong onda kaya kalapoi mat kalabiang lakha yu Jesus Christ syakane ke pertai un yap nak benta ki pop jongi when the fullness of time has come God sent his son ya ban shiyai ne ni ha ban long jai ni ha ban long patient naman ha ka bakut ublay un salai berat kam prabanget ngin ya pai kandiat Shakilanong lai pupra lai kandai saupoy pat saupoan kita pujo. Hoi ngene me puli lot kini benta. Rai la pi puli kini gelanong pinshem bakidon kumban reu pautali kijingkali. Kiba lakali persya yublay. Diki parlok ki jong ujob. Ublay si kantien ru hajing syau klam pan pai ktien hapdeng kani kijing kali jingkali. Rai kado yawai gelanong ka saupoan. Ngiu kini ki kentien ki pen syayangi bagi jing syania jong i hublay kalong ka bakortam bat ka badon kam what happening ki jing kiba ni ka ba tam tanya ngap kini kentien no job kalanong ka basau puan ka khot ka banikong ter haduk ka ban riu nda kum tau job ulai thu au trai bola ong ngatip ba mela ban le ki paro Bat ba la ban khang ya kanu ka jing tu jung me u ne u ba pendum ya ka jing perhat klam ka jing tip namar ka tang la kren ya ka bangam snutu ye ba kham phala ya ki bangam sim tip to ngap kerpa di me dengan kren dan kelia me to ya tho tema me hanga na yo sngo shpang jung me da ka ba shi yo sngo ka skor Nrei mentaga khamat jonga kayo me namar kata nga isi iladi bat nga kelag bomot haka domet bergedepai de kalaja anda utrai ula kren yakin hikdien hau job bau trai ula ong hau elipas unong teman ke jing bitar jonga kalame persyae me bat persyae ki arut kilok jome Naba pim sim kren ya kata ka badai sapang jonga umba ulale usakri jonga ujo hagane ke jing shem ke jong ujo pa ke jing im jong uwi ke jing ke jing lanot ke jing snail ka wai ke jing snail ka lawan ban ya u lagi kentien ke jong job ke besngau tenan hagane ke benta job kalanong ke beningkong haduk ke ben riu ter le se do ke khot ben nyaw prang i u bleu pla baru ong Ujub ula kren ya kepada pang jonga. Ujub ula pla kerkot kebasan baru ong bagi skor jonga kila ya snow syapang jong me. Henry menta ngalayo i memelong uai. Kau ki prabangat. Di kentien ki jong Oswald Chambers ki habat kan ke philosophy lani kan ke jing snow tho jong ujub syapang ublay. Hoi kat bengirang yat kan ke pertai ki jing ki wan. Gila benang jur shosho kita gijing Hashwabu blay un intervene hashwabu blay un wan ra ya gijing trekam borba gijing pen kala kabapala gijing im jongi yo bu blay teng ong bangan le kumne kumtai nrei lung ba ki baro open ba ulong shisha mo u blay bakrao atau ngilak ban syania kum hutau blay ko ki prabangai atau ngilak ban yaine kum hutau blay ko ki prabangai ngangatre atau piru pikloi mo atau piru pikloi ban ya tek jutang bat komunio blay nga ya ke jubab ha piwai ba Pynjot Jadi sengap kini kentien na ka kitab Isaya kelenong ke besau kuai kerekot ke beprat ter hado ke bakat sao sengap tu ublay uang kumno yu Isaya hapdeng kijing hapdeng kijing stam hapdeng kijing snew kai ke kentien
kabalak ban ai men si mengi way pi way Henry mame ko Israel usyakri jonga Jacob yo bangal jian usambai jong Abraham ulok jonga me yo bangal bat naki bakut ka pertai bat ngala khot ya me naki dong jonga bat ngal ong hamie me long syakri jonga ngala jiet ya me bat ngam syam la kentat no ya me to wat syaptiang me namar ngalong rengkat ban me wat soma namar ngalong ublei jong me ngan penchat bor ya me hoi ngan nyarap ya me hoi ngan Krisyan ya me deka ketika man ka hok jonga hakami baru akat kibala snow bitar ya me kin snow le ran mat kin snow lengom kita ke biale ya me kin omlong ai ru em bat kin do no men wat ya ki te men omshem ya kita ken kibiale ya me kibiale thama ya me kin omlong ai ru em henry kum ke jing thala namar manga utrai uplei jong me ngan bat ka ketika man jong me ka ka ong ha me wat chetiang nga ngan yarap ya me wat chetiang me Jacob uba kumu knyang bat pikirang ba Israel nga ngan yarap ya me ong utrai urang sius pa jong me utau ba khu jong Israel ko ki pra bangai kene ka kentin ka bingang shus ngap no Isaya kilong sha ki kentin ki ba ai men sim yang itu kata ublei ong ngangan Krisyan ka ketika mon jonga ngangan don rengkat bat me I will be there you are not alone ngangan don rengkat bat pi hoi lembaga ni gejing puli menta ka sngi kamdei gejing thngu ka jong ublei ban ai yangi gejing suk ka ba klem gejing ele Andrei ublei ukular bun ai ngi gejing suk hapdeng gejing ele Prabangai kila bandan ki breu ki bless new ya pi kila bandan ki breu ki ba parep persyai pi kidon ki breu ki ba nyau ben ya pi kidon ki breu lese ki ba perkhat pa pilong unyut kidon ki breu ki bala ban yo rot ya pi rai kini ki dekat ka bakat ar bat bakat lai ka ai men sim de shisha ngila de gila ban yai ne Kibriu kibale ikum kita ki ai baro kin ha kin jano lade pila ban yang scam ubleu nang kenting unang penkiu nang penksan panang pensan ya pi hala ke jinge ke jong pi dan chupuli gini arli git khot kiba ngayok men sim shisha ha ke jingele ke jing em jong ha bat nganget scam kin ai men sim ya piru ha ke jingele ke jing em jong pi isaya saupwe kan ar bat kat lai Men wat yaki te men om shem yakita ken kiba yale yame kiba yale thma yame kenom long ai ruam Henry kum ka jing thala namar manga utrai ublei jong me ngan bat yakakti kamon jong me daga ba ong hame wat shapting ngangan yarap yame ko ki prabane donginum shapting ka Jingkyrmen kaba on omla ban Pynduh lane ban Pynjot kadai ke Jingkyrmen ka bengiyok no blei ba ublei un bat ya ka ketika mon jongi bat ni nim don kam ban shapting de lei ruem jingkli galong hatong i thu yu tau blei ubala tau yangi hatong i et yu tau blei ubala et yangi da ke jing et ka kenrei ba hatongi kloy ban snap ya ka sur ke jong ublei hatongi kloy ban snap ya ke jing khot ke jong ublei hapeng ke jing ot ke jongi ublei ukren hatongi pen shash ko ri kita ke jing kren ke jong go ki lok ki ba et jong ha do yai sha slam ka por kan poi bagi dong shun jong pi kinom long ai sho ka ten pareng bala pendon kam hang ni kadai your enemies will be not ka bomot kin long zero kinom long ai atau kata kam de Jingkyrmen ka bakrau yangi hapring ki jingele chung jing em chung ko kilak tai ngo yu blei ya kene ka khubor ka blawan hapring chung kene ka sngi gine pet kadu e wain in kitab Jeremiah balai bu blei ong watnum shapting pachushani anga wanum do Jingkyrmen namar ngala ban le aka baro
Kaya kita lagi lightly ki bu blay ula ban le ke jing im jongi what happening ke jing ya jongi lengba ka por jongi jing snail ka por jongi jing ki por ki batan ki jing ele ha ke jing im jongi tang ya pai chi Jeremiah ka nong ka ba ap kan dai ngi ne puli ka khot ka ba sao ka ba nyau bat ka ba shipho di kini kinong kitin jong kata ka shiti ka ba Jeremiah unong itulupa ula pha na Jerusalem sha ki badang sa na kitamen basan jong dua shomrao bat shagi lendo bat shagi nong itulupa bat shau pai ba baro yakiba un Nebuchadnezzar ula ringmrao na Jerusalem sha Babylon hadien bau jeko naya usiem bat ke kemi usiem bat ki yunak bat ki rangba Juda bat ke Jerusalem bat ki nong trestak bat ki bania hila letno na Jerusalem dagakti u elasa u khun u shapan bat u jimaraya u khun u helgaya ya uba u sedekaya usim Juda u la pha sha Babylon ha u Nebuchadnezzar usim Babylon uda ong komne u ong trai ki pai u blai ki Israel ha ki ba shomra baro ya ki bangala penrim rao na Jerusalem sha Babylon tu tei ki yingpi bat tu shongaki tu thom ki kper bat tu bam yo so tangki tu yo ye ki tanga bat tu pen khai ki khun shin rang bat ki khun kan thei bat tu pen yo tanga ye ki khun shin rang jong phi bat tu ai kurim yala ki khun kan thei ha ki tanga bakin kha khun shin rang bat khun kan thei bat nang buan hang ta tu wat nang duna bat tu wat ye ki jing sup jong kata ka shnong sha ka bang ngala pen ring rao ye phi bat tu duai yo trai naga benta jongka naba haga jingsuk jongka ka shonga jingsuk jongpi naba kumne u ong utrai ki pai u blai ki Israel wacha ya ki nong tul pa jongpi ki ba padeng jongpi bat ki nong khan jongpi bakin shukor ya pi lemne wat ngap yi ki jingpos neo ya ki ba pi pos neo naba ki yatul pa lamle rapi haga kerteng jonga ngam shempa manga ya ki ong utrai naba kumni u ong utrai ondala pendap nyau posnam ya ka Babylon ngan wan I ya phi bat ngan pendap ya lagi ketien babha syapang jompi da ka pen phai pat ya phi syakani ka jaka naba ngatip igi jingmut ki banga perkhat syapang jompi ong utrai ki jingmut ka jingsuken ti om ki jong ka jingsneo ban ai ka Jingkyrmen ya phi ha ka por ba kot jompi kadai ka jingkular ka jong blai how Jeremiah ba u blai un sedon rengkat bat ki khon ki jong u wat hadin ka jing sha ring mrau jong ki prabanget ni baro ni don hapdeng ka pop ni don hapdeng ki jing ya shem halarukom ni baro ni don ki jing ya thu khana ban ya sam bat ki bre baro rei blai u tip ya ki jing ya shem ka jong ublay utip ya kijing shem jong pi ublay utip ya kijing shem jonga kijing le jongi baro kerkhot ka basau ko ong kumne wong utrai ki pat ublay ki Israel ha ki basyong rao baro ya ki banga la pen ring rao na Jerusalem sha Babylon kajing hikai ka baning kong sha phang Jingkyrmen na kani kajing ya puli jongi kawan na ka khot ka basau hapdeng ki jing ki babon hapdeng ki jing sha ring marau jongi kon ki jong ublay shari Babylon ublay long ubjarjar lane ublay don sha jingai hakaba tip ya kane ki jing shem jongki penban hakane ki jing shem jongki ublay utip ya kawai pakawai ki jing sha shitom jongi kon Israel takada ublay lengbau Jeremiah why can you continue jong Jingkyrmen but him day ban kuslai your situation is not a result of chance ka jingjia ha ka jing em jong kon Israel kam day ka jingjia rang khat right ka jingjia bla jia ki kon Israel kla jia da ka jing tip ka jong ublay to ya pai ka khat ka banyo but to what ya ka jing suk jong kata ka shnong sha ka banga la pen ring mrao ya pi but to duai ha utrai na ka benta jongka na ba ha ka jing suk jongka ka shong ka jing suk jong pi ramnget ublay ula ban ya lam yangi lengba ki jing shem ki
kibatan jongi. God can lead you through the situation that you're in, that the situations that are surrounded with difficult circumstances. Ublay ula ban yalam ya pi hapdeng kijing Hashem jong pi wat lada kijing Hashem jong pi kilong shisha kiba hado kata. Jeremiah hang ne wang bangidai ban duai bat ngidai ban yet ya kata ke jingsuk ngidai ban duai bat ngin yet ya kata ke jingsuk nama lada kata ke jingsuk kadona ke shnong ngiru nginsuk ko ki prabangit teng ngi Shem yaladi haki kep jong ki jing halarukam ngi Shem yaladi teng ha clear jong ki ranap lom teng ngi Shem yaladi harut ki lom ki bekenjang rayu bleu on to yai shania hanga to duai penban bagi jingsuk kanwan khnang ba Shem ya jingsuk. God is with you through difficulties. Ubleu long rengkat bat pi leng ba ki jing ki ba pi Shem ha jing im jong pi to wat chep ting yai bat yai kneri ti jong pi hau trai to nya pai chagar khot ka bishipo Nabakum ni ang utray on dala pendep nyaw posnem ya ka Babylon ngan wan ya pi bat ngan pendep ya lagi ktiin babha syapang jong pi da ka ba pen pai pat ya pi syakani ke jaka. Ublay lengbau Jeremiah ong lagi kon Israel kila ban yai sya kapor kan poi kan shimpor tang kuman nyo post na may bakikin syari mrao kan poi syari Babylon reka sngi kan poi hagabu blay un pan paipat yagipor ke jingsuk bat yakalat bagi kon ki jong u kinyo pan wan paipat shalari la jong shala ka shnong sya Jerusalem sa shi sen pat prabangit bat ki lok ki jong kami kalong ka kubor ka ba aiman sim yanga wat ladang ye Shem yagi jing tenjo ngim dai ban Pynduh yagi Jingkyrmen maka kadai ke Jingkyrmen ke balak ban aiman sim yang kadai ke Jingkyrmen ke ban yarap yang bangin yalek ya ke jing pendiau men sim ya ke bo paman yalek ban wan ra ke jing tenjo ke jing im jongi ke Jingkyrmen kala ru jing shisha banum Pynduh Jingkyrmen yang ot ko ki prabangai ublay hang ne wong bangan sa Pynduh lanengan sa penkut ya ki jing sniu baro hoat kani kala jia ki jing im jong ikon Israel ngangait scam ki jing ile jong shimet kani kan sa jia urlong hakawai kasngi habi de bu jat ban rio baro jong ne ka pertai ublay ukular bo un sa wan pat ban shaw yangi iway biway haka bangin don rengkat pat u ban shong ban sa pat u junom ki prabangai atau pi kloy ban yai sha ado ka bakot atau pilong balakloy ban ailat you blay bon penshisha ya ke jingkular ke jong u bon shem ya kti kamon jongi baru un betin yangi un ai yangi kata ke jingsuk ke bu blay kular sa shisen ko ki prabangai kamre ke jingsuk klem ki jing bat ki jing jinjar hendrai ka de ke jingsuk what happening ki jing bat ki jing jinjar ban ngila ban long ki ba palai mensim bat ki bejai ko kilok ila ban mudur balay tang mga balay batang kalong ying jonga balay tang ukpa jong kalong ying lan ka kme jong kalong ying lan ki kon ki jonga ki shem jing hagan ni ka perthai la ding snow bat ngi snap ki jing thu khana jong ki wei ki breu ngin sa snow tho ba ki jing jong ki kalong ka ba malu mala habi nu jor ba ki jing jong ki wei pat. We do not know the story behind our neighbors. Ngem tip ya ke jing yetu kana ka bashalande jong paramarjan jangi ublay u ai hangi wai pi wai ya ke jing kat kum kata ka bangila bansha lara ka don ka ka balong palat ya ka bangila bansha ula ru bantau galanti bantau galat ka bangin ya le ya ta ka jing go ki prabangai dongin ya ine u jisu nwan ploy Maranatha, a Jisu to one, mar ngi baro ngi kwa,
Mani syambat me hakil o ki beneng hakabang ngitip bayar pop ki jing snail ki jing ki bayai tunjuk yang ina kawai ka po sya kawai pat kin do lut khot bat ublain penduk pendam ya ki jing snail paro ba ki jing snail kanang wan show nani kanang meat show arsian to ni twai kok pa blai jungi bahab neng hagan ne ka khalapman ni wan sya me ko try ni ai ngo ya gitu ki kentin ki besngau tanat ya ka bingli ya sngau bat nilai puli hoi try jisu nila ban kali ki jing kali shano ba me medon ha ki por ki bangi ni shem ya ki jing shano me medon ha ba ki breu ki pharap persha yang ila lagi kena ben yang i shano me medon ha bangi ya leng ba ka lenti ka serngeu ka jing yap reka tin jo me ka shai bangan shim ya kati kamon jong me ngan penlat na ki jing shitam ki jing snail ki babon ra yai dwai yai pirat bat yai dwai man la ka kalapat dwai na ka bentang ka jing suk hapdeng ki jing ubleon ai yang i ki jing jai kata ka long ki jing ki jong hi ka ni ka sngi ko tribe ba mitip ke jing temu jong me ka long ban pen perang ya ke jing jong i wei pi wei kena mengin long kita balap pen krek dashisha manya kendo bat me andang lai poi shap neng ko try ki baro kin sa shai kadar to ai ke jing i ba ke jong blai ka blong na do ki bam jukut ke jing ai ke jong Jesus Christ dan ba ke jing selok men sim ko kin long lem long kat pat baro ki ba ya don hap deng ke jing le lala ke jong kena mungkin yo ke jing jong but in yo ya keburam hau Jesus Christ mentah pat halakar taru amen. I hear the voice of Jesus calling, my answer is I will go. I see the need of people crying, my answer is I will go. I go to share the message of love, I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided